ka step ka belakur kui pi baro iwe pi we ki bashash kore ka tin ka jong blai bat ngai khu blai it ipi baro ha ka kerteng bathyang ta mutra Jesu Christ unang panem jongi hagni ka step ngadan ban kran ka benta ka lenti bakumno pinjit haga gospel jong Matthias kalanong ka banyo ka dokhat ka bakhat lai ka bakhat saw ka ongom ne ta busut leng bai ka khardap akhim na ba ka kalut ka khardap ka bajalan ru ka lenti ka balam sha ka banjat pun ru ki bai busut na kata hanrai a ka bakhim kata ka khardap a ka bawit ru kata ka lenti ka balam sha ka banem a ki long khindiat ru ki basham ya kata ujisu hangni ubatai ya atli ki lenti haka jingim da ka baw ai nuksa da ka khardap ne ka lenti ka bakhim pat ka bakulut ka lenti ka bakulut ka bakran ru ya kata ka jingim ne ka lenti rukom im ka ba suk ne ka bomperwa ha ka babun ki bajet ban im kumta ne yad ha kata ka lenti kane ka lenti ka balong ru kata ka lenti ka ba kentat ya ka mon ka jong ublai budget ru ya kata ka jingkwa jong ka do lane ka jingkwa lade but they ka neru ka lenti ka balam sha kata ka jingjot jong ka mensim but ka ba penya khlat no ingi na ublai ka lenti ka ba khimpat ka bakran ru ya kata ka lenti ka papun ki jing ka long ru ka lenti lane ka long ru ka ba jinjar banyat na kata ka lenti hanrei ka ban ya lampat sha ka jing bam jukut kane ka lenti ka bakran ru ya kata ka rukam ka ba IT lut mat bat mansim ban buat ya ka mon lane ban le ya ka mon ka jong blai ban ru kat kum bakaktien jong u lane kaktien jong ublai ka hikai ngi ban dei kan ni galenti bu jisu ru kwa yangi we ban jit ya kan ni galenti lane kan ni ka khardap ka bakhim namar kan ni galenti kalong galenti ka ban ya lamingi ane ka ban lamingi sha kata ka jingim kalong ka ba lane kalong ka ba jinjala dingin yat ha kan ni kalenti hanrei ka bible ka yethu pat ka ne kalenti ka bajin jala ne ka bawit ka bakut jong ka kalong ya ka ban ka ktien ka jong ublai ngi kan mau na ka kitab Deuteronomy Moses ong ki kun Israel ya artali ki ka jing bat ka jing yap ka babha bat ka basniu de halor ka ne ka nong rem ngi la ban sngo thu hangi ba bangi ngi dan atli ke lenti banjit ka lenti ke bakhem ka balong ru ka ta ka lenti ke babha bat ka balam sha ka jing imbam jokot ka lenti ke bakulut ka balong ru ka lenti ke basniu dane ka ba la ban yalam sha ka jing ya ka tien ka jong blai na ka proverb ka lanong ka bakhat saw ka dokhat ka bakhat ar ka ong dan ka lenti ikum ba ka bet ya ubrio hanrei ka bakut jong ka kalong kilenti ka jingyap tade ba ka tien ka jong blai ka ong ujisu ong batang khandiat ru ki ba sham ya kata ka lenti ka bakhim balai ba ujisu ong ya kane tang khandiat ki ba sham ya ka namar babun ki ba ki bun ki brio ki ban jet ban yat ha ka ta ka lenti ka bakulut lane ka lenti ka basuk ka ba ikum ba ka biang khmat ubrio ka ikum ba ka bha khmat jong brio hanrei ka bakut jong ka long ka jingjat bat ka jingyap para lok ba ha ba phikhi menta ka step shim ka rai ba phinjet ban yat ha ka lenti ka bakhim ka lenti ka bawit ka lenti ka ba discipline yala de ka lenti ka ban ko ngu ila de ka tien ka jong blai but de ka ta ka lenti ka ban pen sngop ha ya blai but de ka taru ka lenti ka ban lam sha ka jing blain kur khu pi bar o ki ba sha shkore ka tien ka jong blai ka step amen.